Kalawa Sachisin kala launch biang sagana ka wepat ka budget pon jangka kata kadai ka lawa Blaze Dragon. Dang si benai baladep kala launch ya katoka lawa Storm Play. Ngaklem ya alat bansna ka video jangka ka pon. Nakada babun kampelan. Tengala shu post ya kitaki detail jangka hakatoka community post janga. Ngatrai la don na pedeng jongpi kibayo i ya katoka post janga mo. Temen tapat kila launch sagana ka lawa Blaze Dragon. Bat kana ka pon kande hapoka 10,000. Kadau bakila ai kerteng dragon hagana ka phone am kade namar bakila ai da processor ubade naga Snapdragon kane ka lawa am kade ka Indian brand kamut ka brand ka banang nena po India ngayo i baha pedeng kini ki brand ki baju snapphone ki bade nang nena po India tang kane ka lawa bane hadu mentagi sngi kidon katu kat netli ki brand ki baju snapphone ki banang nena po India lada pikan mau kum katu ka Micromax kata ka Zolo ka Spice badang don kiwe ki bangam la shu ban kan ma namar bala slam pelat kila aja kadon sa ka we ka brand ka baki dang shudep launch thamai kata ka dega AI Plus Handre dang si benai ne arbana kila launch ka nemo ka company tekum ta empat lak ban yathu ya kata ka future jangka lane ka lawe jangka mo Handre ka ne pat ka lawa nadu kitu kisnam arja khatwe hadu menta kadang yai ne bat ngai menta le kini ki phone jong ka ne ka lawa kila khambiang bat kalala ban compete bat kiwe pat ki phone jong kiwe ki brand hagaju ka dor Handre ka ne ka lawa kadang sinatang kita ki budget bat ki mid range phone kamut ki phone ki ba kumta arpheu arusan hajar sapo te ka ne pat ka ba ki dang sidep launch kadai ka ba hapo ka 10,000 Teha kena video ngi nyepek ya kita ki features jong kena ga lawa Blaze Dragon 5G. Kabiang na em ya kita ki bakwa ban thiet ya ka. Teha shua bengan sedang singa bah ai kelak jong pi na ka benta kena ga brand lawa mo. Namartang kena ga brand ka badang penek pensak ya kata ga nambat ke buram jong keri India. Ha ka bade bat ki brand ki basna ya ki phone. Tena ka benta jong hapat singa bah ai ya kata ga hype jong pi hadin ba pila dep ai like. But subscribe ru lada video ki badang wan temai ha kena ga channel. Teya ngin sedang ban pik ya kita ki features jong kena ga phone. Ngin sedang shua ha ka design bat ka build jong ka. Ka design jong ka ta ka long kum ne. Ngai i kabiang kana ka design jong ka namar ka long clean but simple bha amde kum ki we pat ki phun China ki supen ipu i phing da ki rong ki color ki e ki emo ha ka to ka design jong ki andre ha ka ne ka long simple kum balong ki to ki phone rem don de kum ki to ki iPhone ki Samsung PEM ki to ki iPhone ki Samsung kim da pen ipu i phing pelat kita ki design jong ki nadin ta ka neru ka long simple mo ka to ka design jong ka long clean ka simple bha ka to ka design jong ka amde rekum ki to ki phone China ki supen ipu iping da ki colors da ki e ki emo te ha ka body bat ka frame jong kana ka phone ki sna da ki plastic handre ki long metal finish lana ka feels kum ki metal ka body jong ka ha ka bak jong ka ru ki sna da ki plastic hi handre lai thu ba ka stream kum ki glass mo namar ka long glossy finish te ha ka thickness lana ka jing stang jong ka poi pra point nya mm bat ka jing khia jong ka pat ka poi ars pa 10 gram te ha ka liang ka jing khia ta ka la kham khia khandiat kana ka phone te ha ki sim card pat kana ka phone ka support da ki dual nano sim card da kata ka hybrid sim slot mo ki ai kamut kadon ka option lada expand ya ga storage jangka lengba ki SD card bat kan support hadu sans pa khat RGB da ka SD card taban unlock pat ya kana ka phone ki ada kata ka side mounted fingerprint kamut phila ban unlock ya kana ka phone na auto power button jangka tahaki colors jangka kana ka phone kadon arteli kabanang kong kata ka golden mist bat ka ba arpat kata ka midnight mist tementa ngin nyepet ya ka display jangka kajing he ka display jangka kana ka phone kalong 0.9 inci kila ada kata ka water drop notch mo ka water drop notch kamut ha ka benta jong kata ka front camera jangka lada pipit ka stream kum ka de katu ka balang ha u wire lana u pipe lana ha de naga taga daw ki khot daga water drop notch handre ha ki phone bakham rem pan ki ada kita ki punch hole kamut hapding ka display ki ada u hole ma kum hole ha ka benta jong katu ka front camera jong ka ha ki phone ki bah po spare jar ki sat ai kum ne hi da kita ki water drop lana ki u notch but ha ka display resolution pat ki ada kata ka HD plus IPS LCD display ha ki phone ki bah po spare jar em ki sat ai da ki ne hi ki jat display ki LCD display. Dah ka refresh rate ru ki ada ka 6 Hz. Ban rus pan rupeu nit spat kata ka peak brightness jongka. Tah gitu ki bezel lana gitu ki benta bayong jong kata ka display jongka ki kham he ma. Namar ha ki phone ki bah po 10,000 wat de ki we ki company ru ki site lek kum ne ki kham he kita ki chin lana ki bezel jongki. Bat lai thu ru ba kata ka display jongka kalong curve malu mala na gitu ki snap jong kata ka display jongka. Tah ka display protection pat ki ada kata ka panda glass. Teman-teman ini poin hau chipset lana u processor jangka. U chipset lana u processor ki ahkan aga phone kata da Snapdragon 4 Gen 2 bat 1 nanometer kisnai u. Dena kata ga daw bakila ai kerteng ya kana ga phone da kata ga lawa Blaze Dragon namar hagasin banangkong kila ada ginegi Snapdragon processor. Une processor tu la khamrim khandian handre ulang pat u tried and tested namar u popular bha haki phone ki bah po 10,000 undre ru chipset balang balance haki phone ki bah po 10,000 kamut ya ki normal day to day task une processor tu la biang haki ne ki phone ki bah po 10,000 bandong pat ban le heavy pelat kita ki task lane kum ki games ki bakham heavy lane ki bakham kia
te amdon ka weru ka phun ka babiang mo hapo sphe hajar te haka antu tu skor kana ka phun ka yo saulak lane saulak tam ki phun haka na gador generally ki yo kumta hi saulak siteng haka antu tu skor te ban le kai game kum haki game barit kana ka phun kan yat smooth wada ki game ki balong heavy ru kum ka BGMI dang la hi ban le kai da kana ka phun da kita ki low bat ki medium setting bat ka support hadu 10 fps haka BGMI te haka software pat kana ka phone ki ada ka Android 15 bat uta stock Android UI jongka menta ki sngi te kamyar bha ban yo ki phone ki ba ada kita ki stock Android hanre haka ne ki dang ada une stock Android stock Android em ude ubalong clean bha bat ulong smooth bha uta UI jongka user interface kamut ka smooth bha ban operate ya kana ka phone te haki update pat haka Android update kin IC snam bat haki security update pat kin IR snam bat kana kalawa em nabarok ki brand kadetang kana kalawa ba aya kata ka free home service kamut lada ka sniu kana ka phone hapo ka warranty em nadu na yingkin sawan sim ya kana ka phone bakin sina hadu katno ka trekam kata ka free home service jongki ya kata 4 lak ban itu namartang lada ka sniu hapo ka warranty kin salak ban tip ya kata ande temen tapat ni poh ka rambat ka storage jongka kana ka phone ka don tang ka wemo kata ka rambat ka storage variant jongka kata daga 100 GB ka rambat 6 GB ka storage bat haka jai ram bagi la haka naga pun kata daga LPDDR 4X bat ka storage pat ki ada ka UFS 3.1 hangne te ka storage ki la ada ka ba kambiang mah la daya compare bat ka dor jongka namar wat daki pun ki ba RPU arpusan hajaru dang don ki pun ki ba atang da ki togi model ki ba kamrim kata ka LPDDR 4X bat ka UFS 2.2 kanne ka UFS 3.1 ka kam improve ya ka to ka 2.2 haga liang ka read and write speed jongka temen tapat ngini poh haka kamera jongka kana ka pun ka don atli ki kamera jongka nadin ka banangkong ki ada ka 10 megapixel kata ka primary kamera jongka bat haki video ka support daga 1080p 30 fps bat haka to ka kamera ba arpat ki ada ka r megapixel kata ka depth kamera bat haka front kamera jongka pat ki ada ka pra megapixel bat haki video ru ka support daga 1080p 30 fps ka kamera jongka te ka long basic mah amla ban expect palat haka to gador namar daki we ki phone ru ki stream kumne he kita ki kamera jongki hanre wat lada ka long kum taru la ui baki iPhone terlipat kita ki modes jongka ki kamera modes jongka mah kum kata ka pro mode ru ka don nang ta kata ka portrait mode ru ka don ka night mode ru ka don ka video mode photo mode ka 50 mode ru ka don slow mo mode ru ka don ka panorama ru ka don nang ta kata ka time lapse ru ka don kata ka AR sticker ru ka don kata ka QR code mode ru ka don kata ka document scanner mode ru ka don ani bon bhama kita ki mode jongka te mentapat ni poh hau bateri jongka bateri jongka ki ada 1000 mAh bat charger pat ki ada khat pravot te haki we pat ki features jongka haki 5G ban ki claim ya tu kan no teli ki ai hanre ki download kita ki jing.com ki bade ban support ya ka 5G hau wifi ki ada kita ki dual ban wifi 5 mah nang ta haka bluetooth ki ada bluetooth version 5.1 bat uto 3.5 mm jack ru udan hagi speaker ru ki ada ki single speaker wat dagi pun ki ba arpusan live hajar ru dang don ki pun ki ba ada ki single speaker kanele ka ba po hajar te kumno hakin ai mo te haki mic ru ki ada we mic tenang ta ka FM radio ru ka don mo kana ka pun namar bakil aya uto 3.5 mm jack mentagi sngi lak bun ki pun ki penduk ya kana ka FM radio hanre hakane ka don kata ka FM radio ru te hakata ka NFC ka IR blaster te ki claim ai yakine ta umla ban expect bakin ai namar kine ki saj ai tang hagi phone rem dor te mentapat ngi poi ha ka men mo ka dor jongka na phone ka poi khandai hajar khandai spa khandai phundai sphe jar mo kata ka de ka dor tra jongka badya kana ka phone kin di tang na ka Amazon amde na ka Flipkart te ka opinion jonga ya kana ka phone balada yepit ya ki features jongka bat ka dor bakilai te kadang long similar mo bat ki we ki phone na ki we ki brand namar hapo siphe jar ngimla ban expect pelat bakin ada ki babiang nadong sedang ma namar wat daki pun ki basau pheu san pheu jaru dang don ki jing duna jongki kanele ka bah hapo siphe jar la tikna ma bakin ada kita ki basic feature tekum ta ka syong happy ma lada pikwa ka pun ka balong smooth ba UI jongka bat daki brand ki bomde daki brand China te phila ban consider ya kana ka pun namar kana ka pun ka de ka brand ka banang ne na po India bat UI jongkar ulong smooth ba tekum ta ban bat bun snem ya kana ka pun kan kamne slam ma namar ka long smooth ba uto UI jongka amde kum kito ki we khamtam ki nagi phone China ki ada kito ki custom UI ki kham khia kata ga user interface jongki tekum ta hadin arlais nem ki lak kata ga ru komponen kam yaki temen ta ngatra lengba kana video jenga phila sing thu ya kita ki features jong kana ga phone ka Lawa Blaze Dragon telada pikwa banang yu i kum kini ki jaj video ki bay de sepang ki phone thamai bat ki we ki tech updates singa bhan like ye kana ga video bat subscribe lada pidai ki banang wan thamai tengin siam hagawe pat ka video jenga kublai sibun